Jong nga, lada phi kyrshan, kyrshan nga tang ba leit thep ka vote, lada nga jop, lada phim leit thep ka vote, wat shu ïa ngam lah ban peit. Hynrei wat ba pyrshah ïa nga ruh, haba ki leit thep ka vote, ngan hap ban peit ïa ki, ngan hap ban shakri ïa ki kumjuh. Te ba kwah pynkynmaw khamtam hangne, wat nym pynlong lehnohei. Duwai pirat ïa sait ma phi lai ngut kum ki lai tylli maw pyrsiew. Ki la wah rding jong ka ïing, ki kmie ki kpa ki khun. Ïakren ïasyllok. Wat nym ong ba lehraiñ. Imat trai dei ba lehraiñ, mat baroh shi katta. Phi ïaseng lai saw tylli ki lama ko ïa ka ïing. Kwah jingmyntoi lade shimet. Jot pra ka jaitbynriew. Ka dei ka por kaba ngi donkam ban sei ïa kawei ka jaitbynriew, ban kyntiew ka nam ka burom jong ka jaitbynriew shajrong bad kham shajrong. Phi hap ïakren, phi hap ïasyllok. Wat nym ïa lehraiñ. Namar lada lehraiñ ka long kumba peit, kumba ong ïa ki khun, ki khyllung, ki khynnah kiba dang ih bha ïa u bei. To shi, ki dang ih bha ïa u bei. Nai da pyrkhing palat. Nai da teh pyrkhing palat, nai da teh kyndon palat. Wow, lashai ki bakla, ïano ngin kynnoh. Dei namar kata wow ïa phi, ngi leh ban bakla 52 tylli ki snem. Namar balei? Ba lehraiñ ban ïakren. Kmie tip thep shi, kpa tip thep shi, khun tip thep shi. Namar balei? Kwah ïa nong ïa lade shimet. Kumba ngi pan kwah, ngi jah kwah. Ma ong ïa te kyntien. Ma ka dei ban pynkynmaw na ka bynta jong ngi. Nga kwah pynkynmaw kyrpang na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba ka seng VPP kan ym kren dien ban ïakhun na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ngi ainguh kyrpang ïa U Blei Nongbud Nongthaw uba la plie ïa ka lad ka lynti, uba la pynlah ïa nga ban ïadon lang ryngkat bad Bah Ardent. Haba nga rung shapoh ka VPP, nga da ïohi sha ka long sha ka saiñdur Blei. Hapoh nga rung, mih ar tylli u ïing, mih ar tylli u ti mo. Haba sdang da u ïing, Bah Ardent sdang da u ïing, nga ruh sdang da u ïing. Dei ba kut ruh kut u ti, nga ruh kut u ti. Imat ka don ka saiñdur jong U Blei kaba ngin lah ïa ban long ki atiar. Duwai ma phi ba ïa ngi lang baroh, khamtam Doctor Ricky, ban long uta u atiar ba U Blei un pyndonkam lyngba jong phi, ba phin da phah khnang khlem don jingartatien. Kin bun bah ban pynsngewthuh bakla ïa phi, kin wan tip ïing. Da leh i katne khrui phi la wan, shibit ka la sdang ban trei bor bah ban pynsngewthuh bakla ïa phi, ban ïalam bakla ïa phi. Ka kamram jong ki ka dei tang pynsngewthuh bakla. Ka kamram jong ngi ka long ban pynthikna ba ngin saiñdur na kaba bha sha kaba kham bha shuh shuh. Namar kata ka daw, paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi, long ba la pynkhreh. Mynta kane ka dei ka jingsdang, kam dei jong ka jingkut. Ka dei ka jingsdang ha kaba ngin pyrkhat na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ha kaba ka jaitbynriew jong ngi ngim lah shuh ban shah ban shu peit. Ngim lah shuh ban long kum kita ki lai kynhun kaba kiwei ki kynhun ki pynlong ki kiei kiban jia. Kaba ar ki kynhun ki peit ka ïa ka jingjia, bad kiba lai ki kynhun kim tip kaei kaba la jia. Kylli trei ba nang ïa pynsaphriang bad ngi kular ïa phi, ngin ym long ksan rympei lano lano ruh. Ka don ka jingong ba ngin ym long ksan rympei, ngin long kita ki sempah semsong kiban ïeng menyada na ka bynta ka umsaw kaba ap ban rong bad ban rah noh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngan ym kwah ban kren shibun, hynrei nga kwah ban ai iwei i nuksa. Ka jaitbynriew ba ym don nuksa ka dei ka jaitbynriew kaba tlot, kaba swai, kaba pang, kaba khraw. Ngi tlot ngi swai mynta kum ka jaitbynriew. Namar ngim don nuksa. I mei i pa ngi kmen ba ki ai ka jaka puta ïa ngi khun kti. Shipara san ngut hynriew ngut ngi kmen khlem tip ka dang ka duh, khlem tip ka sdang ka kut. Lashai i mei i pa la leit, ngi la rah wait rah stieh, ym tip na i duh hei. Ka jaitbynriew jong ngi ka jia mynta kumta. Ïano ngi kynnoh? Ngam shym ong ruh ban kynnoh ïa phi, nga ngeit ba phi wan sha kane ka bynta jong ka VPP ban pynkhreh ban pyrkhat thymmai ba kin wan kita ki jingkylla kiba thymmai, ba ngin long ma ngi ka mynta ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ki longdien ki pateng kiba nang kha, ma ngi ka mynta namar jong ki ka lashai. Nga kwah pynkynmaw, sa pynïahap ma phi, la ki dei ki nongïalam ne ki dei ki nonglilam. Ki dei pynbeit pud pynbeit sam mynmiet ha kane ka first phase. Hynriew tylli kita ki area of differences. Ngi nang ïa tieng mynta kiwei kiwei ki RSS, ngi nang ïa tieng ka BJP kaba thmu ban pynlong kawei ka nation, kawei ka ri, kawei ka language, kawei ka ktien, kawei ka jingngeit. Hynrei mynta pat ka don jingpynkynmaw ba kham shngaiñ kaba ngi i uta u nongshun ba nabar, ka kham syier nongshun ba napoh. Mynta la mana wat ban pyndonkam ïa ka ktien jong U Blei. Bishar ma phi, pyrkhat ma phi. Ngan poi biang sha u pud saw. Ha kaba 2.29 square kilometer. Kaba dei hapoh Mahan. Nangta hapoh Khanapara, kaba dei ka transit camp, kaba dei ka Dreamland amusement park, mo, kaba pynbria. Kine ki hap ruh 2.29. Phi ong sngewthuh ba kine. Bishar ka dei ka shyiap, ka dei ka jingim, ka jingim ym tang ïa mynta, hynrei pateng la pateng. Hynrei kine mynta ki la kylla long kita ki nongdiaduh, ki la kylla long kita ki nonglilang. Katba ki nang kam ba ki nongïalam, ki nang kylla long ba ki nang pynithuh lade ba ki nonglilang. Bishar ma phi paidbah, ngim shym wan ban kynthoh ban pynbieit, hynrei kaba tieng ka long ba ki shu trei tang ban pyndep rukom, ban ïoh ïa ka burom, ban ïoh ïa ki jop, ban ki por ka khreh ban wan ka election 2022 MLA. Te paidbah, nga kwah pynpaw tang kane ïa ki pud ki sam bym don ka jingïakajia, dang ai ei sha ka Assam. Hato kam dei ban buh jingkylli? Ka jingkylli kaba ngi buh, dei ban buh ka long ba don aïu sha lyndet. Te paidbah, ka jingpynskhem ka jong phi ka VPP, i Doctor Ricky, ka dei ha ka jong phi iwei pa iwei. Nga ngeit ba phi kwah ka jingkylla ban ïohi ka jylla ka jong ngi. Dei ne ym dei? Dei ka jingkylla kaba phi kwah, ka dei ka bynta kaba phi iwei pa iwei, shibit shibit, phi dei ban long ka bynta jong ka jingpynkylla. Te mar kata, to ngin shim ïa une u prah uba ngeit skhem ïa ka por ka ïa jong U Blei, uba la ai ïa ngi lyngba ka por ka ïa ka jong u ban mih u prah, ban mih ka seng VPP, ka Voice of People Party, kaba don ka daw bad ka nongrim. U prah u thew. Ym ban bret, ym ban shim nabar ban buh hapoh, hynrei ban shim napoh ban bret shabar. Kaba mut ka jingïaleh ym dei shuh bad ki na Garo, ka jingïaleh ym dei bad kiwei pat ki briew nabar, ka jingïaleh ka dei bad ngi, para ma ngi, ki para kur para kha. Nga ong ïa phi kane ba dei u prah u wan u thew ïa kaba ngin jied, ngin tai bad ngin peh. Ïa uba sniew ngin bret, ngin kyndak, ïa uba bha ngin lum ngin lang. Dei namar kata, to ngin ïa rah angke ïa u prah ban eh ka daw ka rngiew ka bishi. Ba ngin koit ngin phiah kyrkhu ma jaitbynriew, namar kaba donkam mynta ka long ban sei ïa ki nongïalam, ym tang ki nongmihkhmat, ym tang ki nongïasaid, ym tang ki nongthaw aiñ, hynrei ki nongïalam kiban ïalam ïa ka jaitbynriew, kiban pynpoi ïa ngi sha ka thong ka jingkyrmen hadien 40, 50 snem. Ba ngin long trai, ba ngin long kynrad ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Da u prah ngin tai bad ngin peh ïa ka sniew ka smet ban kyndak sha lum sha wah, sha khlaw sha btap, sha ba sep u bnai, sha ba sep ka sngi, ban im, ban suk, ban laitluid ma ngi ka pateng bad ki pateng ban wan. Tang kine ki ktien sa shisien, khublei shibun, Blei don kat, kyrkhu la ngi baroh.